Para rib iet nga ai kublei pi baro. Kani gede gebenta benengkong jong kaman kibat haka senam arhajar arpun riau. Lasai ke sengi haka arpun riau terip kula lengkot baro ngin rake ke jingle kemen sengi yo republik. Dai hakum kani ke sengi baka riti sensyari jengi kela trekam. Ka arpun riau terip kula lengkot ka ailad ingi ban ai buram yi nong tau yi ka riti sensyari jongi. Menta ke sengi ka arpusan terip ukala lengkot ka deiru ke sengi ke bakongsan. Menta kesini kedai ke National Voters Day. Inong tak vote idai ke mensiam jong ke sensyar pat ba. Paralog, kumba julong ke rukom. Haba inu ibriu iladap kat prasnam kerta, bat long inong tak vote. La shim bagadai ke jingja, ka badai ban long ke rukom haga jing im. Hendrai haga jing shisha, kena ke kelemat ke long maujam uba kongsan ba, haga jing im jong iwai pi iwai inong India. Kumta ke long ke badan kam hado kata-kata bengin rakhe, ya ke por jong ke jing long nong tak vote. Jong gejing long nong jiet, kum gejing lek men hakari jungi. Kumbangi ai kublai hake sengi kha bat ngi rakhe yaki. Haka jogur kom man la kapor ba inoi samla ilong nong ta vot haka sien ke benengkong. Kadong ka shnong ne ka nong ba barok ka wei kadai ban yawan lang ban ai kublai yaki bat ban sam jingbam. Kani kan penroye gejing sngo thu syapang gejing ta vot hapdeng gi pat ba. Bat hagaju kapor kanang penklan syo ke jing sngo ba katno kalong ka badan jingmut bat ka ba kongsan ban long nong thap vot. Parlok ngaku abanai kublai shibun ya baro kito hakaleng gari kibele dai ke rukom jit nong mi khmat bat ki batrai ki kerdan ba syatrai ban penlong ya ka sensyar pat ba jungi ka ba im. Hakane ke sengi rakhe ka National Voters Day sasisian nga kentui ki parlok samla jonga. Bakin penti kena bakin penrung kerteng ilade kumki nong thap vote onda kiladap khat prasnam karta. Daga balik kumta kin pendap ke jing sngo jong ka kamram kabala khmi lenti ni iwei pi iwei nong shong shnong dagariti sensyari. Bada gajo ko por ka sensyar patba jong ka ri India kan nang klan. Para ri ba iet jonga. Hakini ki sngi ngi i ka wei ki jinglong ka basngo tanat hagiren san social media. Kibriyo kidang let jingo abyang bat pen im biang ya ke jingkan mau jongki nado ke senam arhajar ka nrio. Dagajo ke mensiam menta ke sengi ngaru ngakwa banya sam ya ke wei ni ke jingkan mau jongahi bat phi. Shipho senam menshua hau benai kelalengkot ke senam arhajar ka nrio. Ngila sedang ya ke jingyat ke badan jing terang. Hakata ke por ngila tip bawatla kala ban pau kum ke barit. Nrai kalong ke bakongsan hado kata-kata nagabenta ki samla. Bat na kabenta ka laway jongkari. Kato kani gibriyo kata kapor kemla ban sngoto pura kay kata haga jing shisha. Paralog ka jingya lenti ka banga kadaw kadai ka jingya lenti jong ka startup India. Ki rio shlur bashisha jongane ka jingyat ka bapala kilong ki parlok samla jongi. Da ka ba mi ni ki jaka bagi shongsuk ya ki jing penwandor bagi lathaw mentala bo jingkan mau hake history. Paralog menta ke India kala kelalong kari kabalai ha keperthai ha ke jingbuan kinong trei ha ki kam start up. Kini ki jing sedang kinang yad laka jong na kilenti bala juyad. Menta ki trei ki benta ki bamla ban mudur wat shipos nam menchwa. Laka long ke AI, ka hau ka bor nuklear, ki semiconductor, ka jingki, ka hydrogen ka bajrngam, ne ka biotechnology. Pi jer kerteng ya ka benta. Bat pensyam katto kani kinong tre startup jongri India kibat trish tom haka. Ngai kublai ya baro kito ke parlok samla ke bedai bat kano ka kam startup ni giba angnut ban sedang yala ka jong ka kam startup. Paralog lengba ka man kibat menta kesngi. Ngakwa ban kerpat khnang ye ki para nong shokshnong kam tam e ki samla ke bedai bat ki kam karkhana bat ki kam startup. Kayo kakot jong ka ri India kayat stat bha. Bat ki khamat jong ka prathai ki pet syakari India. Hakum kene ka por, baro ngikit ke jingkit klie ka bakrau shibun. Kata ke jingkit klie ka long, ban penksan ya ke jinglong. Karukom perkhat, kaja, katrekam, nekan salong kumno, kadai jong ka por balalet no. Menta ka snam, tungin buah khamat ke jingbha, da ka bor bapura jongi. Tu ai ba ke jingong jongi kan long, ka jingbha, batang ka jingbha. Ka jingbha ka ba kham koridor syo ban ya ka ba hnen. Tungin shime ke jingkular ban penbha bed ya ka jinglong jong ki baro ki bangishna. La kalong ki jan, ki kor ki bor, ki tiar elektrik, ne wat ki jingsong,
To ai bagi mar Indiang kinlong ki mar ki bayadai ba ka jinglong ka bah kli do. Tongin penlong ya ka jing bah ba kortam kum kanong rem jongi. Tongin rai bakan omdon ka jing duna ha ka jing bah. Bat kan omdon ka jing ya pen bat ka jing bah. Kum mangalaong na ka Redford ka bamdon jing duna kan omdon jing kta. Tang da ka bale akum ne ngin sala ban pinstet ka jing yat lenti jongi shikari India ka balakyo shaprang. Para riba iet ki brio jong ka ri jongi ki long ki batbet bah ban lap thamai ya ki e. Ka jing wat ki lat klenti ban wengi ki jing e ka de gebenta jong ka jing long jat ban rio jongi. Don ki brio ki bale ka ne lang ba ki kam startup kat ba ki wei pat ki persang ban wat ki lat klenti lang ba ka jing klan lang jong ki emlang sa lang. Kawai kaba kum kini gijing persang kalami ha Azamgar ha Uttar Pradesh. Kibrio hang to kila ai jing im thamai kawa tamsa kaba tuat lengba katukathan. Katamsa kamdai tangkawa kalong kawa kaba im jong kalariti bat kapateng bakenja mensiam jongi. Kaba sedang na Ayodhya bat esok bakawa Ganga. Kani kawa kalalong sisian ubut lom jong gijing im maman gasngi jong kibrio jong ngene kathan. Nrai namar ke jing jabo, ke jing tuat jongka ke bayai beteng kelas sedang mencak khanglat. Ki jing lang jabo ki jaklia bat ki nyut kila pensniu ke lenti jongkawa. Hadian kata, ki brio jong kathan kila penlong ya ke jing ya ki ban ai jing im thamaya ka. Lapen kuat ya kawa, bala thungi ki diang ki ba ai jing tengen bat ke basai so hagi rot jongka. Da ke jing pen ki da ke jing sngau baklan jongka kamram. Ki nong shong shnong kele wan lang na ka benta kane ke jing persang. Bat lengba ke jing tre lang jongki kilala ban pen bhapat ya kawa da ka bajob. Paralok. Kum kane ke nuksa jong ke jing shim benta jongki patba la yo iru ha Anantapur ha Andhra Pradesh. Kane ke dikathan kabalaya le slam bhab ke jing ka bajor jong ke jing kerdo Ka kendau hang ne kalong ka basaw bat ka balong siap. Dei nak takadaw bagi beliau ki je kendo ya ke jingduna ke bajor bah. Hagi babon ki jaka uslap uduna ne omdan slap haki por ki baslam bah. Teng ki beliau ki nu jor wat ke jinglong jingman ha Anantapur bat ki jinglong jingman jong ke jingkerdo haki risiap. Paralok ban weng ya ke jing ki nong shong kilarai ban penkuat ya ki jaka pelang Da ke jingkersan jogi bor sensyar lasdang ya ka Ananta Niru Samrakshanam Project. Hapok kini kejing temu, lapen tema ya palat shpotli kejaka pelang Kini kejaka bo menta kila sedang ban bat ek sa sisian. Rengkat bat kani, la thungru ya palat nyo hajar teli kiding. Kani kemut berengkat bat ke jing pene pensa ek ka jing don ka jing jerngam ha Ananta Puru kalanang kiyo. Ki kena hang ni menta kila ban sengau tenat wat ban jingi. Hakawai garukam kamar yang baro kawai jongkathan kala po sa sisian. Paralok, lakalong ha Azamgar, Anantapur, ni kano gebenta jongkari. Kalong kabapen kemen bani i ki brio ki bayawan lang bat pendep ya ki jingkular ki bakraw da ki jing sengau baskem yala ka kamram. Kani gemensiam isim benta pat ba bat ka jinga trailang kalong kabor ka bakraw tam jongkari jongi. Para riba iet, ki bhajan bat ki kirtan, ki lalong ka mensiam jong ka lariti jongi labon spa snem. Ngila sengap ki bhajan haki temple, kat bangidang sengap ki jingkran bakentang. Bat man la ka jok kala bat mat ka jing manie hala ka jong ka rukom. Kapateng ba menta ru kadang tau ya ke bapala. Ki samla menta ki lasna ya ka jing ai tilot hala ki jong ki jing syam bat ki rukom Nagani ke jing perkat hi kalami ke rukam buat lariti ke batamai. Pilih ile ase ki video hai ke rensan social media. Hagi nong ba baper ha kalengkari ki samla ki lumlang. Lapen bet ya ke rensan ki don ki jing pensyai ki jing tem jing put bat ki jing pen bet baro ki ba penlong ya ke jinglong ka ba omduna ya ke konsert. Kasngo shisha kom ba ka konsert ke ba he kadang yat. Henry ke ke belarwai hangta da ke jing pen ngampura ke jing IT bat ke jing sawa. Kalong ke jing sawa jong ki bhajan. Ya gene ke jinglong mentala khot ka bhajan clubbing. Bat kala nang kham paunam kham tam hapdang ki Gen Z. Kalong ke bapen kemen bani i bah kini ke jing yalang la buram pura ke buram ba ke jinglong kentang jong ki bhajan.
ya ke jing IT om ju le sting om ju pentot ya ke jing long kentang jong ki kentien ne ke jing jeliu jong ke jing sngo kerensan kala ban long ke bakat kum ke jok ke bomenta ba ke jing peni ke jing ruai kala ban long ke baper ndre ke jing sngo ba kongsan kasa kum ju la ban mat ke jing tuat ke ba beteng jong ke jing long mensiem habaro kini ke jing yalang para riba yet menta ka lariti bat ki rong kitau jongi kinang yo jing itu akaleng ke perthai haman lang ki kendong jo ke perthai la rakhi ki tamasa jogi nong India da ke jing sngo tenat bat ke jing kemen ke bakrau ki hinmen ki para ki badai negeri India ki dan ke benta ke bakongsan ban penek pensa ya ke jinglong tenrai jong ka lariti hangno bagi syong ki adai ke mensim tenrai jong ka lariti jongi bat ki ra ka syakmat hagene ke benta ki nong India jongi ha Malaysia ki le ka kam ke badai ban yaro shibun pin sngo lengo ban tep bagi dan palat sanspa teli ki skol Tamil ha Malaysia hagini ki skol rengkat ba ke jing hikai ka ketien Tamil la hikai ru iki weipat ki subjek ha ka ketien Tamil nalor kani kadan ka jing penlet jingmot ke bajur ki weipat ki ketien India ukum jo kenthop ya ka Telugu bat Punjabi parlok kawai ka seng kaladon ke benta ke bakrau ban penskem ya ke history bat ka lariti hapdeng ke India bat ka Malaysia la khot ya ka Malaysia India Heritage Society nalor ka jing penlong ya ki program baper kani ke seng ke penlong ru iki jingyat kejat bayadai bat ka pateng kini ki jingyat ki kenthop iki jaka bayadai bat ka lariti ki ba penyaso ya kini ki artili kiri hau banai balalet ha Malaysia la penlong ya kalal par sari walk ka ba paunam kani ka sari ka dan ka jingyadai ka ba kerpang bat ka lariti jong ka Bengal hagane ka jingyalang la thawi ka record jong ka jingbon tam ki brio ki ba phong ya kani ka sari ha ka wei ka por ha ka bala penrong ha ka thop record jong ka Malaysia hagane ka sngi ka jingshat Odyssey bat ka jingtem ball kala job shisha ka download jong ki patba ngala ban ong saya berbangga Dinggam diaspora India di Malaysia mereka membawa India dan Malaysia semakin rapa. Kabamot ngas ngau sarong iki nong India basa Malaysia kiba peniajan ke India bat ke Malaysia. Ke jingku blai bat jingkit bok kit ruang jonga ya kejat benriu India jongi ha Malaysia. Para nong song ba iet. Shano ru bangilet ha India ngije kendo ek ke bapela ke ba 4 juta menu bonsian ha ke jing pen i jong ki lat pathai kubor kum kini ki khana kim yo ke jing pen pau ka ba ki dei hok ban yo andre ki pen pau ke jing khlan ba shisha jong ke imlang sa lang jongi ki pen pau ru i girukom khen kor ha ba ka mensiam jong ke jing teli ka bat ya ke jaka ka ba khle do ha Gujarat ka dostor jong ka snong chandan ki ha becharaji kalong ka ba kerpang halade pin sngolengo bantep bagi beriu hang ne kam tam ki rangba kim ju shet jing shet halaki jong ki yeng kadau jong ne kalong ka kamra shet ja jong ka snong ka ba itanat ba ha ne ka kamra shet lapen kre alang ye ki jing bam na ka benta ka snong baro ko wei bat ki beriu ki shong lang ban ya bam kani ka rukom kala yai beteng klem sange ha ki khat san snem balalet no nalor kata ladon ki bapang ka jing shakri li ai tifen ru kadon kabamot balapen bet ban pen poi shikiyeng kani ke jing bamlang ka pendap iki briau da ke jing kemen kani ke rukom om tang ba ka penia jan iki briau iwei ya iwei pat ndre ka pen scam ru iki jing sngo jong ke yeng ka sem bat ke imlang salang paralog ka rukom long yeng long sem jong ke ri India kalong ka benta ka ba kongsan jong ka dostur jongi lapet ya ka da ke jing kwatep ka ba krau haki babun kiri ha ka perthai hagi babun kiri lanyo kor bhai yakum kani kerukom long yeng long sem dang khendiat sngi menta unmen para jonga u Sheikh Muhammad bin Zayed Al Nahyan u presiden ke UAE ulawan jengo ekari India ulia sambat nga ba ke UAE ka rakhe ka snam arhajar arpun rio kum ka snam jonga long yeng ka jing thmu ka long ban pen scam ya ka jing yetli bat ka jing sngow ya jan hapreng ki breu hangto hooj kani ke dikerukom kabadai baniro shibun parlok habaga bor jong ka yeng ka sem bat ka snong ka thau ka yawan lang
ngila ban job wat ki jing ki bakrau tam. Dang shen ngalayo jing tep, syapang kasnong Sheikh Gun ha anan nak. Hang ni ki jing ki bede bot u drugs, u duma, u secret, bat kakiat kila nang kio ba. Habi ki ne baro, u Mir Jafar, ulas ngokya shibun, bat ula kut jing mot ban penbet ya kene ki jing Ula walam lang ya baro akasnong, nado ki samla, hadu ki rang ba. Ka jing kta jong jing temu ju kelalong ke bapela. Kidukan hangta kila sange no shisendon bande ya ki mar basnanu duma. Kani ke jing persang kala pensengu thuru ki pat ba sepang ke jing sniu jong udrox. Paralog. Hakari jengi ki dan shibon ki seng ke bla treshitam klam da perkat yala de haka jing syakri ya ke imlang salang labon snem. Kawai nakum kini ki seng kadan ha Faridpur haka distrik Medinipur kabarem jong ke West Bengal. Lakot ya ka Vivekananda Lok Shiksha Niketan. Hakine ki Saupo Snam bala letno kani ka seng kala IT lot haka basumar ki khna bat ki temen. Nalor ka jing ai jihikai leng ba ka rukom gurukul bat ka jinghikai yakino hikai. Ka seng ka don bentaru haki babon ki kam ki badan burom na ka benta ki imlang salang. Ka jingkermen jonga ka long ba kani ka mensiam syakri len lade kanang khlan chu ha padang ki para nongsong snong ki jongi. Para riba iet. Haka man ki bat ngilapan pau bet ya ke jingdan kam jang ke jingkho jing suba. Ka pendap yang ada ke jing snow sarong ban i bigi samla jungi ki long ki basngo tho bha ya ke jingkho jing suba ha ki saudong saukun jungki. Dangshan ngalayo jing tip syapang ka wei ki jing tmu ka bakarpang ha Arunachal Pradesh. Ka Arunachal ka de benta ha ka baki kejat sngi ki hap nengkong ha ka ri jungi. Hang ne ki breu ki kublei i wei pat da kebaong Jai Hind. Haitanagar ka kenhun ki samla, kilawan lang ban penkhoj ki jaka ki badan kam ban pet kerpang. Kini ki samla kila shim ka kam, ban penlong ya ki jing penkhoj ki jaka pat ba, hakalang ki sor bapher, kum ka kam ram jungki. Hadian kania, la penlong kum kini ki jingalap Haitanagar, Naharlagan, Doimuk, Sepa, Palin, bat Pasighat. Kini ki samla Tremon ngobha, haduk menta kilala ban penkhoj palat, khatwai lak kilo ki jabo. Shumuddor ko parlok. Ki samla jungi ki lapan khoj palat khatwai lak kilo ki jabo. Parlok hangne kadan sekawai ke noksana Asam. Hanagaun ki breu ki dan ke jingyadai ke bajeliu bha ka jing sngo bat ki linti rem jungi snong jungki. Katto kani ki nong snong ki larai ban ya wanlang ban pen khoj yakini ki linti ki baret. Suki pasuki ki breu ki lanang ya sok bat ki. Bala tahu ke kenhuan, ke bala penduk iki jabok ki babon na ki lenti yat kejat. Kumjuk ru ke jing temu ke basngo tenat, kadang jah ha Bengaluru. Ha Bengaluru ke jabok jaban ki sofa, kala kelalong ke jing ke bakrau. Baka kenhuan jagi riu syampang, kile telilang ban weng ya kene ke jing hala ke jong kerukom. Paralok, menta ki don bon ki kenhuan ki nong ba baper, ki batrai ha ke jing pen kelador ki jabok jaban, ha ki jaka bernyut. Ha Chennai, kawai nakum kini ki kenhuan kalale ekakam kabapela. Kini ginuksa ki peni hado katno kalong kabakongsan kawai pakawai ke jing persang kabai ba ke jing khot jing suba. Ngide ban penjor ke jing persang jongi na gabenta ke jing khot jing suba. La kalong marwai nekum ka kenhuan. Tangkum tahi kinong ba jongi kinang khambha bat kham im. Para riba iet habangi krench pang ke jing yadai kamariang. Ngiju perkat ki projek ki bahe, ki jingalap ki bahe, bat ki seng ki bahe. Henry bunsian, ka jingkala ka sedang neki rukom ki basuk bha, lengba iwe ibriyo, kawai ki jaka, kawai ki senjam, bat ki jing persang ki berit, ki bayat bet yat renti, ki basuki ki alam syaki jingkala ki bakrau. Ki jing persang jong Binoy Das na Kuch Bihar ha West Bengal, kilong kenuksa ka bapaka bha syapang kani. Labon snem ula tray marway ban penlong ya ke distrik jong u ke Bajerngam. Udas ula thong deki hajar teligi dieng. Bonsian ula kit hidalade ke jinglot barok kawai ban thiet, ban thong, bat ban penhe ki tenrai dieng. Habadon kamu le tray lang ru bat ki nong snong, ki samla pule bat ki bor municipal. Namar ke jing IT lot jong u ki jing thong Bajerngam harut surok kilanang bon. Paralok. Madhya Pradesh ki jing trishitam jong Jagdish Prasad Ahirwar naga distrik Panna kalong shisha kabadai banyaro.
Usyakri kumu unong ap pahara haklau. Hakawai ni jinglet pahara jong ulas ngotho bai ke jingtip syapang ki babon ki jingthong balong dawai haklau shim lebo jingtho hakarukom ka balapen bet bah. Akhirwar ukwa ban penne pensa yakini ke jingtip naga benta ki pateng banwan. Kumtaw la sedang ban itho bat bo jingtho yak jingthong balong dawai. Ulai itho palat chispa arp santli ki jingthong balong dawai daga belum jingtip syapang ki dur ka kerteng ki jing pendan kam bat ka jaka jong wei pu wei jingthong. Ya ki jingtip ki ba ulalum. La bo renti da ketenat forest balapen mi kum kakot. Ka jingtip balai kini kakot menta kalong ke bamentoi hado kata-kata iki nong wat benia ki samla pulih bat ki beriau na ketenat forest. Paralog kini ka mensiem ban penek pensa ka mariang menta kalapau hagarukom ka bahe rukum jo. Dagani ke jingi i jengai la penlong ya ke jingalap uwei udieng haka kerteng jong ka kemir haka lengkari. Daki milian ngot ki beriau kele syem benta hakani ke jing yakhi. Hadok mentala thong palat ar bilion teligi dieng hakari. Kani ke peni bagi beriau kila nang kam sngoto syapang ke jing sumara ke mariang bat ki terang ban no senyang hakanu kuru komru. Para riba iet ngakwa banai kublei pi baro na benta ka weipat kadau. Ukrai ni usri anna. Ka ai jing kemen ke bakrau yang ban yi ba ka jing sngotanat jagi beriau yau Sri Anna kanang kio hakalengkari. Kat bangi lapen benai ka senam arhajar arpulai kum ka senam jong ukrai. Wad hadian lai senam ka jing sngotanat ba ka jing ai tilut yaka hagari India ba da keleng ke pertai kadang long ka ba ai mensiem shisha. Paralog. Hakala Kurichi ka badai ka distrik jong ka jela Tamil Nadu. Ka kenhon jong ki nong rep ki badai ki kentai kala long ka jing ai mensiem. Kumba pras paangut ki nong rep ke ki kentai ki dan ka jingadai bat ka peria palayam melat FPC. Daga bapet ke jingkio ka jing paunam jong ukrai. Kini ki kentai ki leseng ya ka melat processing unit. Menta ki pen poi bet ki mar belasna na ukrai shakiyo. Paralog. Ki nong rep haramsar haka jela Rajasthan ru kidang lap thamai haka bedai bat Sri Anna. Palat kendai sepangut kinong rep kidan kejinya day bat ka Ramsar Organic Farmer Producer Company. Kini kinong rep ki rep nengkong yu bajra. Yau ni ukrai lasna ban penyo ya ki ladu ki bala penkre ban long ban bam bet. Ki bala dawa bha haki yo ki hat. Om tang kat ni kalong kebai jingkmen ban tip babun ki temple haki ni kisngi ki penan kam tang ya ukrai haki prasad jengki. Ngai kublei shibun ya barok ki nong penyat temple naga bentakan ni. Paralog, ukrai ni Sri Anna. Om tang bu yarap ban kentiu ka yok kakot jengki nong rep jengi. Nri ulong ru ka jing pentikna naga benta ban kentiu ya kakot kakhya jengki beriau. Ukrai ulong baru spa aki jing bam teimet bala shimbo diu jing bam ubabhatam. Hakari jengi ya ka ayom telang lanyo bakalong ka babiang bha naga benta ka bam. Kumta hakini kisngi ngiri ban bo jengmut ban kentop yo Sri Anna haka jing bam jengi. Para riba iet haka man kibat. Ngaliyo alat pat sasisian manekren yaki pang ki babon. Kani ke program ka ailat ingi barok ban itho bat rakhe yaki jing job jong ka rijengi. Ka jing rakhe ka bakum kani kan sawan hau benai rempang. Hau benai banwan ka India AI Impact Summit kan salong. Ki rio syampang na keleng ke pertai kamtam na kaliang ki kor kibor. Kinsawan si India na kabenta kani ke jingyalang ba. Kani ke jingyalang kan penpauru ya ke jingkio bat jing job jong ke India ha kaliang jong ka AI. Nga ai kublei shibun ya baro ki banya shim benta haka. Hau benai banwan haka man kibat klempep ngine keren syapang ka India AI Impact Summit. Bat ngine keren ru syapang ki katto kani ki weipat ki jing job jong ki paranong syong shnong. Hadu kata kapor ngan penkut syuai ka man kibat. Sasisian nga ay ka jing kublei pi baro naga benta ka jing rakyes ngi yo republic lasai kesngi kublei shibun.